khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi kane ka film la hynñiew snem. Naduh 2009 i la ïa pyrshang. Te sdang te hadien ka wan noh ka Covid. Ka jingshisha dang don Covid ngi la sdang la kloi. Ka mut la 2021 ngi la release. Tangba ka wan ka Covid. Te arsien biang ka wan Covid. Te ngim ïoh shuh ban shooting namar ba ban shooting hangne hapoh ïew namar ka film Driver Taxi ka bun ha kaba dei ki parking, jaka ïaid kali paidbah ki long kumne, te na kata ka daw ka la slem la slem. Te ba khatduh hi mynta don bok hi ba lyngba ka jingïaishah jong kine ki artist baroh. Te ba ngi la lah ban pynmih mynta sngi ngi la release. Te ka dei sa ka sngi ba jop ym dei ïa nga, ym dei ba ki artist bad ki ba don lang baroh. Te kaei ka daw ba pynlong ïa ba shna ïa ka film Driver Taxi? Ta. Ka dei kaba pynlong ïa nga ba ngan shna ïa kane ka film ka long ba nga sngewtynnat ha ban shna kiba long, ki long ba ïadei lang bad ka jingim bad ki paidbah kiba long ba ïadei. Kum ka film kum ka Papa. Kum ka Papa ruh ka dei kawei ka film kaba mynshuwa ka dei kaba ïa im ka im lang sah lang bad jong ngi. Te ka Driver hi ka dei kawei ba ïa la jong la ñiah kali, la ñiah taxi ha ka por mynshuwa. Tang sngewthuh bha. Namar ka jingim jong driver kam dei tang driver taxi. Ka don ka jingkitkhlieh. Namar uwei driver em man ka sngi la kumno kumno bha kamai ruh 30 40 ngut u briew u kit. Te man ba kit ïa u briew u don ka jingkitkhlieh. U don jingkitkhlieh, u kit ïa ki mynsiem. Mynsiem briew mo. U don ba u leit buh sha ïew, don shapoh jingtrei, sha office, sha skul, te ba leit bylla shano shano ruh. Ka dei ka jingkitkhlieh. Te kam dei kaba suk ban long driver. Hap klet lut ki ïing ka sem, hap klet lut ki baroh mynstep, hap khie, hap sait ka kali, hap ïoh dum biang ka kamai, pynbiang sa kata ka dei jingim jong driver jong. Te na kata ka daw nga kwah hi ba ngan shna ïa kane ka film. Te shuwa ba ngan shna ïa kane ka film ruh, lai bnai saw bnai ne te ngi la ïa shong hapoh ki stand taxi, nga la dei ñiah kali bad Bah Hilar ïa lei de ba ngin sngewthuh shuh shuh kaei ka problem kaba don bad ki driver taxi. Halor kata ngi la ïoh ruh khyndiat khyndiat ïa ki ïew te ngi ïa ban synrop lang. Te na kata ka daw ngi sa ïoh ïa ka film Driver Taxi. Te kum u director jong kane ka film Driver Taxi, kaei ka response ba Haduh mynta sngewtynnat hi ba na ka liang jong ki driver taxi, mynne ki la wan kitu ki driver taxi association mo, ki la wan ban support, ki la wan ki ïoh. Te ka poster ruh kiba ki leit tah ruh hi ba bun hi ki la ïa pan, ki la ïa pan ki driver taxi. Te man ki WhatsApp kine kitai ruh ki long ki la ïa circulate ki la ïoh. Te haduh mynta ruh ka biang hi nga. Te ki film sa kiba dang wan shuh nga dang don ar tylli ki project mynta kiba ngin sa shoot noh biang, ngin sa ïoh biang, ki dang don ar tylli. Te nga dang kwah hi biang ba nga kwah ban leh ki film kum kine ki jait kiba long social lang kine. Ba ka long ka story, ka khana em hapoh ka ri Khasi jong ngi ki bun bha. Tang driver ym dei, kane dei ka dei tang ka dang dei tang ka ba nyngkong mynshuwa. Namar man u driver u don la la ka jong ka, la la ka jong ka problem mo, la kato ka jingshem jingjar jong man driver. Phi don, phi dei driver, la ka jong nga, la ka jong tu, la ka jong. Te ka mut ban ong ban shna ïa ka, nga dang kwah hi ban shna shuh ïa ka part 2, part 3, Driver Taxi. Namar ba driver shu don shuh kawei la la ka jong ka khana, u don la la ka jingshem, u don la ïa, te nga dang kwah shuh. 100% ngin shna biang jong namar ka part 2. Mynta ka kano kano ka sngi kynthei ba kane ka film Driver Taxi kaba ki baroh ki la ïaroh baroh ba kan poi shaduh sha ka Cannes Festival. Haduh mynta ngam pat lah ruh ban ong ïa kane ka film ba kan ïoh, ngim pat don jingmut hi ruh ba ngin phah shabar. Namar ba ki dang bun hi kiba long ki jingit jingit ba ngin hap pynbiang technically, ngin hap pynbiang ka sound kane katai, ngin hap pynbiang kata rukom shoot kine kitai, ka dang bun ha ki jingduna. Te ngin pyrshang ba ngin wanrah shuh shuh ki ter kiba biang, ki sound kine kitai, story, khana nangne ngin ïoh da ngi sngewthuh ba ka la biang ngin phah beit. Don jing ngin ïa phah. Kumwei ruh director ba la kham rangbah ha poh Shillong. Kaei ka jingsngew jong phi ba ka sorkar ka dei ban wanrah ka pynjah infrastructure, ka pynjah cinema ba thymmai. Ba kyntu shuh shuh ïa ki khynnah samla, ki director ne ki jong. To, ha kaba ïadei bad katu ba ong ba na ka liang jong sorkar nga ïaroh sha ha kane mynta namar ba ka la mih ka Hello Meghalaya mynta. Hello Meghalaya ruh ka la dei kawei ka platform Ba ngan ong nga ban ong ïa kata ka, ïa ka hall ban pynmih te ngam tharai shuh namar ba mynta ka la mih kane ka Hello Meghalaya. Te ka mut mynta u briew ruh kham duna ban wan peit, ki la peit hangto OTT kumba long ki Netflix kiwei mynta ruh nga i ki la don to. Te paidbah itynnad ha mynta ki la sdang peit film Khasi. Kata ka dei ba sngewtynnad ha na ngi ruh balei ngi ong ba ngin pynmih shuh shuh ka film. Namar ba ki la sdang ban peit film Khasi, la dang long ki wan ki peit mynta. Te kata ka dei kawei hi kaba sngewtynnad te khublei shibun na ka liang jong government ruh kiba ngi mut ban shna mynta ki project ruh ngi ïoh funding na ki. Te ngi nang kyrmen shuh shuh ba ngi nang leh bha, ngi nang wanrah shuh shuh kiwei ki film, ki nang kiew khamtam ne ka ktien la jong te mon ne. Te khyndiat ruh ka don ki pat ba ki shim ba ban ong na ka ktien shnong. Ktien shnong ne. Ka ktien shnong ne, ka driver taxi ne te phi ïa kynduh kumta, ïa kynduh ïa War, ïa kynduh West, ïa kynduh tu mal nga ha kane ka film hi nga kwah hi ba kine ki artist baroh kren ktien la jong. Kumtu Bah Hilar Mania tu da wan kren ktien Nongkrem, ktien Malki, long sutrai. Mo da kren ktien la jong donkam hi ban long sutrai. Da don sa kiwei ki artist kiba wan na kawei next kum ka ïa ruh nga sa buh sa ktien West ruh, don driver na poh West, un don sa na poh West, un don sa na poh Jowai, un don sa ni kita kita ta. Ngin wanrah beit ngi donkam bha ba ngin pynshlur ba ïa ki film Khasi donkam ban kren da ka ktien la jong. Donkam ktien la jong. Ktien phareng ruh donkam, ktien phareng la ïa peit film phareng la ïa ta. Tangba film Khasi donkam beit ktien la jong, ktien trai la jong ita. Te haba ïadei kane ka film katno trai poi ka jingdon? Kane la bun namar ba phi sngewthuh hi ka la slem te. Hynñiew snem ani haduh ki paralok ïa nga ong, oh, shna ka film jong me te naduh 5 tyngka ba kali mynta la poi haduh 50 ne 100 tyngka. Ka dei sha ka jinglut ka la bun namar ba la sangeh shi sangeh sangeh sangeh. Te please ïa u actor ruh la ïa pynheh sa la pynheh la pynheh pynheh lano lano. Um ïa re ta ka jinglut ka la bun bha. Te nga kyrpad hi ki paidbah khamtam ki driver mo, driver taxi shuwa kin wan peit ka film. Man ka story hana kan don beit hano hano ba shu ïadei jingim la jong kata kata. Kyrpad hi ba kin ïa wan peit da la khmat la jong. Ïa. Ka dei namar jong ki hi lang. Katno sngi kin pyneh? Kane ka shong katkum ka lada ïa wan paidbah u dang ïa peit dang ïa tang ngi nang pynïaid lada ym ïa re te re. Kaba ïadei ba wanrah ba ka apps kum Hello Meghalaya kum ba wanrah sorkar ne. Kam don re ha nga nga sngew kam don ka jingduhnong. Hynrei mynshuwa ba kam don ka app mynta ka hall ruh kam don ani jingduhnong jong ngi naduh mynshuwa ba shna film em nga ithuh phi nga dien hynñiew snem ne phra snem kam ïa shna film shuh. Kwah hi ban shna. Jaka pynïaid ruh ym don re. Te ka hall ruh ym don re mynta ngi dang ïoh ïa kane. Te ka lada mynta mar shen dep pynïaid kane lada ka app. Ale u briew ha ïing ha ïing ha sem la ïoh ban peit. Sngewtynnat nga kwah hi ba ka film Khasi mynta ki briew ki paidbah ki la sdang ban peit. Jong la jong te mo. Lait ym nai peit shuh kiwei kiwei. Peit ki jong la jong. Khana ki story kiba bun ha ki jong la jong. Te kata nga ïathuh ïa phi ka jingwanrah jong ka government ïa ka app kane ruh ka dei kaba ka dei jingkyrkhu blessing. Nong ïa paidbah baroh ïoh peit te. Mo kwah ban peit hi ka jong la jong te nga sngewtynnat hi. Naduh ki chirup mynta phin peit ruh chirup Khasi mynta baroh la ïa tiam lut. Lei kam ka ïathoh la ïa hapoh ka Sikhar la ïa. Kali la ïa tiam chirup Khasi la ïa te ka mut mynshuwa ym ju ïohsngew shuh. Namar ba la naduh ba hit ka film industry em ka mut la hit lut baroh. Chirup ym don shuh ba tem. Mynshuwa la ïa tem tang chirup Hindi la ïa tem chirup phareng Hindi mynta ka la kop bas pa. Te hala kane ka film kan mih ne em ha Hello Meghalaya? Kane ngam pat lah ban ong namar ba nangne bun ha ba la ïa pan ki nongkyndong ba ki leit peit. Te Hello Meghalaya ngin phah ngin ai namar ba ym leh khapnap re. Ai shna ïa kane te ngin sa ai tang ba ban ai lano ngin sa ïa peit lehse haduh shem snem ruh. Tang ba ngin sa ai kali sa paidbah ngin ïoh peit. Tang ba nga kyrpad hi paidbah lada wan peit hapoh hall ka screen ka heh kane katai ka sound kane kane long kham ïa to. Wan peit hangne phin ïa cinema te cinema hi. To, na ka liang jong ngi ka production, KK Production, na ka driver taxi hi, lyngba ka platform jong phi ki media, ngi nang kwah shuwa ban nyngkong eh u long sngewsih shibun kane ka jingshah kaba shah ïa kine ki khynnah rit mynne. Te na ka liang jong ngi ngi ai ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem jong kito kiba shah ba plie mynha kane. Te mo ngim don hynrei tang ka jing ngin ïa duwai hi, ngin ïa sngewlem hi, hynrei ym don ba kato ka jingshah hangtei ka long kaba ym pat ju shah kha kha kum kane ka ïa. Kum ha kane ka ïa te mynta ka long kane ka jingshah te na ka liang jong ngi na production na ka ïa te ngi ai ka jingsngewlem ïa ka ïing ka sem ba plie kito sem ka jingduh ïa ka mynsiem. Te ngi kyrpad ruh ïa baroh i kmie kpa i ki baroh ki long kiba phikir. Ba phikir ba long ba phikir peit bha ki khon ki kte la shong. Hynrei jingshisha shngaiñ bha ka ïa shong. Tip belia tip ka long haduh kane mynta ïa ra. Tang ba wat la kata ruh long na ka liang jong ngi hi na production ngi ai ka jingsngewliam kaba ruh ïa. Mo ïa to ka ïing siap. Khublei bad paralok ïa kane ka jingpynlut por jong phi sha. U Barit ba ïa don bynta lang bad nga ha kane ka film Driver Taxi. Kaba hadien ba ngi la dep ban sakhi da la ka jong khmat ïa ka film ba ngi ïa ak hi. Ngi la ïarkhie ruh, la ïa ïam ruh mo Barit. Te ka long kaba sngewtynnat haduh katta ban ngi katno nga dap ka jingkmen ba i ba ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ki wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film. Wat ha ka show ba nyngkong nga sngew ka dang duna namar ka dang dei ka sngi ba nyngkong dang sngi hynrei ha ka show ba ar ngi la jan dap ka hall. Te da sngewkmen haduh katta namar ba ngi sngewthuh katu ka effort, katu ka jingtrei shitom jong ngi kaba la da bun bynta la ïaid da ki snem bad kane ka film lei ba la slem ka long la naduh shuwa Covid ngi shoot na katto katne ki daw ka ban sa pynlong ïa i ban slem bad mynta hadien ka jingïashah shitom jong ngi katto la ïoh ban pyllait ïa ka film hadien hynñiew snem. Bad katto ka jingtrei shitom ka efforts ba ngi buh nga ïohi ba ngi ïoh ban kheit u soh ba bang. Te sngewtynnat haduh katta ba ngi ïa don bynta bad ka KK Pictures ha ka direction jong Bah Kevin Kharmalki. Nangta bad Barit ngam pat ju ïa ak film namar namar ruh ha ka sien ba nyngkong. Shit bna bad kum Barit Juban Ksiar mynta ngi ïa tyngkhuh lang. Te kano ka long kaba sngewtynnat bad nga ngeit ba baroh arngut katu ka ha i lai bynta di sap ngi ïa don ngi la ïa leh katba lah hi ban entertain ïa ki audience ba Barit ba. Te ngi da sngewtynnat haduh katta na ka liang jong Barit. Na ka liang ka jong nga ruh kumta hi kumba ong ba Bilar nga ai khublei nyngkong ïa phi. Te kajuh hi ka jingsngew kajuh hi kata ka jingktah kaba ngi don kumba ong ba Hilar. Namar ba nga lei ha jingshisha long ngam pat da don bun ki film lei dang long beit tang ar tylli bad kane. Kaba nyngkong hi ka dei ka Juban Ksiar kaba la direct bad produce i Bah Khrawbok Sokret nangta na Pynursla. Te hadien nangto namar ba i Bah Kevin bad i Bah Khrawbok Sokret ki long paralok bha. Te mynta ka daw i Bah Kevin i shna ïa kane ka story te hadien nangto i offer ïa nga ba nga lah ne em ba wan shim ïa shimti ban ak ïa kane ka film te nga ong beit hooid to ka biang beit. Te i ong phi hap ban ak ban Hilar te nga la sngew khynñiuh bha ïa lade namar ba balei namar ngam pat don ban ngam pat experience than ban ak ïa ki film namar dang kawei. Te nga sngew te Bah Hilar pat i long la don shibun ki film ba ïa. Te nga la sngew lehraiñ kein namar nga shim i la long kham long senior ban ïa nga. Te hynrei nadien nangto da la poi pat ka rukom ka jingïatreikam ka rukom ak. Nga shem bad nga lap ba i Bah Hilar pat i long i ba sngewtynnat haduh katta bym don kata ka jingsngew meng ka jingsngew heh. Ngi long paralok beit lada nga duna ha ki dialogue da nga duna ha ka acting ruh long i ai mynsiem i ai jingkyrmen beit ïa nga i ong eh Barit ai kata kata ka dialogue lane leh kumta kumta Barit long nga shem ba i Bah Hilar long i ai bha ka jingïakyrshan kata ka jingïatreilang te. Kumta namar ha nga ruh long nga dang ak tang kawei ka film long nga dang don shibun bha ki jingduna. Ka kawei ki film ba ki ong ba ka dei ka film kaba ar. Hynrei haba peit ha screen pat ka dei ka sap jong phi ka long kaba ngim lah shuh ban ong ka. Kaei pat kaba pynlong ban pat tylli ki film. Namar ba nga ïa kane ka bynta namar mynshuwa por ba nga dang leit skul. Kumto ha ki por Teachers' Day aïu kumto da ngi leh drama aïu bun hi ba shait ai beit itu i bynta ba ngan shim ban ak comic beit kumto. Te hadien nangto ngi ïa paralok bad i Bah Khrawbok Sokret iba dei i trai jong kato ka Juban Ksiar. Te i Bah Khrawbok ruh ynda i la dep shna ïa ka script te i shu khot beit direct namar ngi la ïa long paralok. Te i la ïohi imat ïa kata ka sap ba nga lah ban shim ïa kato ka bynta. Te shu ai beit ïa nga kato ka bynta te nga shim beit nga ruh nga ak beit. Te hadien nangto long ka biang beit te na ka liang i Bah Kevin ruh i la ïohi ïa kata ka sap ka jong nga long i shu khot beit shu ong beit shim ma phi kane ka bynta te nga ruh nga ak beit. Te ha ka por pat ba nga ak long ngam sngewthuh ba long ba nga bit ne ngam bit ne ngam sngewthuh long tang ba long ïa kaei kaba nga dei ban ak nga pyrshang beit ban ak. Ïa kaei kaba nga hap ban kren long nga pyrshang beit ban kren. Tang ba ha itu i por long nga sngewthuh tip nga biang ne ngam biang ne long kumta. Te ka rap baroh long ka shong beit ha u paidbah u ban bishar ïa nga ba nga biang ne ngam biang. Te kumba phi ong ka dei ka sien ba nyngkong ba ïa ak bad i Bah Hilarius. Kaei ka experience phi ïoh na i? Ka experience ki don shibun ki experience namar ba i Bah Hilar hi i la kham Ban ïanujor hi bad nga te long i la kham high bha namar ba kawei ruh ban shu ong namar ngi long nga sah na nongkyndong mo, nongkyndong sha Rum Pynursla state hap border. Te Bah Hilar pat i long la kham pher na sdang tang ba kata pat long ka jingshem jong nga pat ba i Bah Hilar long i long i briew iba sngewtynnat, iba sngewrit. Te i ai shibun ki jinghikai namar ki film ruh i la kham bun hi ban ïa nga, i ai shibun ki jinghikai ïa nga, i ai shibun ki jingïarap ïa nga, i ai shibun ki idea ïa nga. Nga shi kyntien ngan bynrap ïa kata, nga i wa la ka barit dang dei ka sien kaba ar ka film ma. Da kaba burom barit la shim ïa nga kumta senior ha kane ka line. Hynrei nga i ka performance jong u barit ha kane ka film nga nud ban ong outstanding. Wat nga ruh nga ïap liar, peit bun ki scene nga ïap liar ka scene jong barit te. Ha kane hi ka kam ba ngi trei kam don shuh re kata ba ka jingïaburom ka seniority u nonglam te kham na khmat khyndiat. Hynrei da la poi ha kajuh ka rynsan ka sap hei ka kren bro. Te nga i ba u barit, ka sap jong barit ban pynkhie paidbah lei ka dei ba triem palat te nga da sngewtynnat haduh ta ba nga ïoh ine ka lad ban ïadon mynta bad barit. Khamtam kum Kong Regina Lamur ruh kiba la paw. Nangta i duh wat da dei ka sien ba nyngkong actress. Hynrei ka performance jong i la push bha, leh bha, nangta baroh ki artist ngi peit ki la ai la ka jong ka efforts kata ka bynta ba ki dei ban leh na bynta ban pynitynnat ïa ka film ba kata ïa ka. Da ïa phai ha kawei ka liang bad kane ka film making hapoh ka jylla jong ngi. Nga i ba ban ïa nujor kine ki snem ba la dep kane ka jingïatrei shitom jong ngi ka jingïashah satar. Nga ong ka jingïashah satar kine ki nongshna film, ki nongïalam jong ka association bapher bapher kiba don ha ka jylla ruh. Te kam ïap re. Te kane hi ka mynsiem satar jong ki nga i ba mynta la sdang ko sa shi kawei ka bynta pat. La nang ïaid kham shakhmat. Haba ïadei bad kita ki infrastructure nangta ïoh lehse ki ba bun hi ki jingduna ha ka state jong ngi ba ïadei bad kane ka line. Hynrei kumba long mynta nga sngew ban ai khublei kyrpang sha ïa ka government ha ka leadership jong u Sir Conrad K Sangma, Chief Minister jong ka jylla. Uba kum khliat re ïa ngi ki nongshna film ruh. Ha ki bun ki bynta ba ka sorkar ka dei ban leh hynrei u da phai khmat kyrpang ruh ïa ngi ki nongshna film kaba la pynlong ïa ngi ban heh mynsiem ba dang ngi shna film mynta ngim artatien ngim tieng shuh re. Namar ba ka government ka ïarap nalor ba ka thied ïa ki film ka plie sha ïa ka OTT platform Hello Meghalaya, nalor ba ka plie ka Hello Meghalaya ka OTT platform. Ka saw sa pisa ïa ki film rim film thymmai. Hadien nangta nga dang mut ka la kut mynta hynrei ka ai sa ka grant na bynta ki nongshna film mynta lei kan pynbiang sa ki cinema katkum ka proposal kaba ki la don ha ka ban pynkhreh. Hawat la kam pat shna ruh hynrei ka la don ha ka proposal ba man ka district ruh ngin sa ïoh cinema kyrpang na bynta ki film Khasi te film Khasi film Garo. Ka dei ka jingkmen kaba sngewtynnat haduh katta bad khamtam ka dei ka jingkyrshan kaba kmen wat la dang dei ha ka sien jam kaba ka step ba nyngkong ba. Te ngi nang kyrmen shuh shuh nangne shakhmat ban ym dei tang ka government hynrei ryngkat ka jingïatrei shitom jong ngi ruh kiba don ha kane ka line ngin kdew shuh shuh. Kong Dingshah Beh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad mo ba la plie lad ïa nga ba ngan ïoh ban shim bynta ha kane ka film. Bad naduh mynshuwa nga ju thrang ba nga ju kwah ban ïoh act film mo. Te ha kane ka kynti kaba mynta pat nga sngew kmen shibun eh ba nga ïoh ban shim bynta ha kane ka film. Bad nga ai khublei ruh kumjuh ïa i director ba i bit ïa nga mo ban jied kum iwei i puron ba ngan shim bynta ha kane ka film. Bad nga kyrpad ruh ïa ki paidbah kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki film Khasi. Te ba kin sngewbha ban wan ai jingkyrshan lem ïa kane ka film Driver Taxi mo. Kumba phi ju kyrshan ïa kiwei ki film. Te kumta kein da kaba sngewrit nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi ïa kane ka film. Khnang ba ki nongshna film kin long ruh ba ki nong act kin long ruh ki kam mo, kin long mynta ha pyrthei kyrduh kam kyrduh jam. Te kin long ruh ki lad na bynta jong ki kum ki kam ki jam jong ki mo. Mynta hi. Kane ka film Driver Taxi ka dei ka film kaba katno jong ki? Kane ka dei ka sien ba nyngkong. Ka dei ka film kaba nyngkong kein. Long nga la ju shim bynta ha ki series jong ki jong Bah Rana Kharkongor. Tang ba sngewsih ban ong ba i shitom noh, i khlad noh, te ngi khlem lah ban pyndep kein. Ba ngi khlem ïoh ban pyndep ïa ka jong i. Te hadien ba ngi la dep ban shoot marshiteng ïa kato. Te nga ïakynduh noh ba ine i director te nga ïoh noh ban shim bynta ha kane ka film Raibar Taxi. Kaei ka experience ba phi ïoh na kane? Nga long ka dang dei ka sien ba nyngkong mo, ne ngam nang ban batai, mynne lei nga la shu khynñiuh, nga ong ngam tip ki briew kin comments kumno mo. Ba dang dei ka sien nyngkong jong nga, tip ka acting jong nga kumno, ka aïu jong nga, tang ba nga sngewkmen pat de ba ki briew ki kyrshan mo, long ki kyrshan ki paralok ki la wan bun ha mynta ka sngi ba ki wan ai jingkyrshan, long nga sngewkmen. Ka dei kata hi ka acting kawei. Long kumta hi. To kaba bun ka dei hapoh Lum Shyiap. Kato kaba nga ïohi ma nga ka dei ba ha Lum Shyiap kan. Ba bun kito ki dei ba ha Lum Shyiap. Ki bun ha Lum Shyiap, ha Polo. Kumta hi. Ki don ruh ba ngi leh hapoh Laitumkhrah. Ha Khlieh Ïew. Kumta. Ka dei ka sien ba nyngkong phi ïohi ban leh ha screen ba heh. Ani nga khynñiuh ma, ka dang dei ka sien ba nyngkong mo, nga khynñiuh ha ngam tip ngan ïohi ngan long kumno te hapoh screen bad ha ïew. Tang ba nga sngewkmen pat de ba nga biang mo. Kumta hi. Khublei phi.